Ka jingpule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 29 haduh 36. Naba U Blei um ju babe kylla ïa la ki jingai sngewbha bad ïa ka jingkhot jong u, thik kumba ma phi ki Jentil phi la tam sneng ïa U Blei mynshuwa, mynta pat phi la ïoh jingisynei na ka daw ka jingtam sneng jong ki Jiw. Kumta ki Jiw kim kohnguh mynta, hynrei namar ba la isynei ïa phi, ki ruh kin ïoh lem ka jingisynei. U Blei u shah ba ki briew baroh kin kylla long ki koidi ka jingbymkohnguh, ba un ïoh leh isynei ïa ki baroh. O ka spah bym lah ñiew shuh jong U Blei! Katno kaba ïar ka jingstad jong u bad kaba jylliew ka jingtip jong u! Katno ki bym lah sngewthuh ki rai bishar jong u! Katno ki rukom leh jong u ki long ki bym lah shemphang! Naba mano ba tim ïa ka jingmut U Trai? Mano ba nang ban ai buit ïa u? Uei uba la ju ai ei ei ïa u, ba un hap siew kylliang ïa u? Naba kiei kiei baroh ki long na u, da u bad sha u. Ha u kan long ka burom junom la junom. Amen. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 69, ka dkhot 29 haduh 30, 32 haduh 33, bad 35 haduh 36. Nga te nga jynjar bad nga khuslai. To kyntiew ïa nga shajrong, A Blei. To pynim ïa nga. Ngan ïaroh ïa U Blei da ka jingrwai, ngan pynkhraw ïa u da ka jingainguh. Kiba duk rangli kin sa ïohi ïa kane bad kin sngewbha. Kiba wad shida ïa U Blei kin sngewkmen. Naba U Trai u sngap ïa kiba kyrduh, bad um ibeiñ ïa la ki briew kiba sah byndi. U Blei un sa pyllait ïa ka Zion bad un sa tei biang ïa ki shnong Judah. Kumta ki shakri jong u kin sa shong sah hangta bad kin sa buhai shnong ïa ka. Ki khun ki ksiew jong ki shakri jong u kin sa ïoh pateng ïa ka, bad kito kiba ïeit ïa u kin sa shong sah ha ka. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid, ka lynnong kaba 14, ka dkhot 12 haduh 14. Te U Jisu u la ong ha u trai ïing uba la khot sngewbha ïa u, Haba phi pynlong ka jingkhawai mynsngi ne mynmiet, wat wer ïa ki lok ki jor, ne ki hynmen para, ne ki kur ki jait, ne ïa ki para marjan kiba riewspah, ba kine kin wer pat ïa phi, bad ha kata ka rukom kin siew kylliang. Hynrei haba phi khreh jingkhawai, to wer ïa ki baduk bakyrduh, ki dkut kti dkut kjat, ki dkoh ki dkia, bad ki matlah matbei, bad phin sa ïoh jingkyrkhu, namar ba kim lah ban siew kylliang ïa phi. U Blei un sa siew bainong ïa phi ha ka jingmihpat kiba hok. Ka Gospel jong U Trai.